ka Kynhun tem KHASI ka Suhseng kala syajit kum ka nong job ka jeng ko perwai ka bening kong halor ki kti beper jong ka jait benrio trai ri unyo tre bala Pynlong da ka Maitshaphrang ha ka ni jeng ko la sakiru ya ka jeng shimbenta jong argut ki nong ya ko shimen ya ka ni jeng ko la bisha da ka nong yo khusna pat mashri kong silbi pasa padu nong tem ba paunam iba pernai marbenyang ya ka jing lang sam khusnam la Pynlong ha community hall jo commission compound ha ka bo MP ka Rajya Sabha na ka Shillong parliamentary u Dr. One Way Roy Kharluki u MLA ka than u ba Adelbert Nongrum ba u convener ka Maitshaphrang u ba Michael CM kilai don lang ha ka nigasngi ha ka tigasngi u MP ka Rajya Sabha u la IT ka khusnam pisa ka ba sau pho hajar tingka ringkat pat ka sirnot sha ka te ka Kynhun nong job ya nonglim ka ba scam but hado menta Lapi study your family jong kamtang hajwai dan ta sangkung ini bedam bak ni belong Kristen bak kita belong stay ka kam scam your family joki ke real temen jong jadi start tam dari be jadi start wan sebar bak dia kumli ke bangin debat ya ke real temen jong itu ta ngatrai nulong ke jadi jong itu ka